ki pulit kinang penlong ke jing Thwet ke bajur ban yok kem ya ke kynthei ke belasha kynnoh don kti bandung tari yu samla arbusan snem ha Khyndai Lad dang shen u Zechariah song thiang na ke shnong mau tari mirdan umsning ulasha dung ha ka khat pratrek ulber arhajar arphulai ong ka kerwa na superintendent of police ke East Khasi Hills Dr. MG Raghavendra Kumar ha ka arphoi tarek ulber arhajar arphulai ula pentep bau Zechariah ula itu hau investigation officer jong kani ka mukadduma baula sha dung ha ka wei ka kynthei hajan hotel Pegasus bat kam baula ban itu ya ka te ka kynthei u Zechariah yamenta udan ha pedeng jing sumar ha Negrims Hospital ya ka ijahar lai ujor daga henman u Zechariah ka kong pi song thiang ha Sadar Police Station u SP ula ong banadu ka step khat Khyndai tarek ula ber u Zechariah shem la ai ka jing jibab ka babet bat shai ha ka nu ka rukom ka ja kapor bat kumjo shapang ki badan kiti hapadeng jing toket la lab bau Zechariah ula kiu jubor ha ka wei ka kali shimet ha Khyndai Lad hajan ka hotel Pegasus ha ka kat pratrek ula ber kumba ha ka por Khyndai saupusan janmet bat ban pan jing arap na ki sangwet ki basong ha ka tai ka kali ban ledwad e ka scooty ha ka ba ula kam ba kalaja accident ha mau prem habala poi ha mau prem u Zechariah song thiang ula itu ahki bola sha dung tari bat kerpat iki banet bu yu shamau shibot kila poi ha mau shibot ha ka por kha architect min step khat Khyndai tarek ula ber bat ki te ki bawan bu kila IT yu ha arngut ki bahayeng ha ka por saw baje min step ka wei na ki bahayeng jong u kila phone ka 108 ambulance balawan kit yu Zechariah Shah Civil Hospital ha ka por san shiteng AA da arngut ki bahayeng la ong shu ka kerwa na ki pulit